Mynta ka sngi ba ar, ki paidbah nongshong shnong jong ki artylli ki shnong na Nongstoiñ bad Tihsaw ki la pynlong ïa ka jingïaid rally ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingshah pynïap dusmon jong ka Kong Phyllis Syiem ba 79 snem bad ka samla Maitlynti Lyngdoh Marshillong. Ha katei ka jingïaid paidbah ki la dawa ba dei ban set pathok shi jingim ïa u Bankhaw Kupar Nongbri uba la pynïap dusmon khlem jingisynei ïa kitei ki arngut. Hadien ka jingïaid paidbah la pynlong ïa ka jingïalang ha Market Complex ha kaba la ïoh ïa ka jingkren na u Bah M Dhar uba dei u Sordar Shnong ka Tihsaw bad na u Bah Walam Kupar Marwein, Acting Sordar Shnong ka Nongstoiñ. Nga dap bad khia ka mynsiem. Hynrei nga kwah ban pynpaw bad ong ei ei ha phi ki nongshong shnong jong ka shnong Nongstoiñ, Nongsting, nan ba i ong, ki nongshong shnong jong ka shnong Tihsaw, ki nongshong shnong jong ka thaiñ bad kane ka dong Nongstoiñ jong ngi, bad ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh. Nga kwah ban pynpaw ei ei halor kane ka jingjia kaba sngewsih, kaba kthang tam, kaba pynpar ñiangkhriat ïa baroh ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Bad ym tang kata, hynrei kaba pynher syrngiew bad kaba pyntieng pynsmit ïa baroh ki khun shnong khun thaw. Bad ïa ka thaiñ hi baroh kawei kaba la jia ha ka 24 tarik jong une u bnai August hi, kaba ym pat ju jia mynno mynno ha ka shnong ka jong ngi bad ha kane ka thaiñ bad ka dong Nongstoiñ ka jong ngi, ha kaba uwei u riew thrang snam uba shyrkhei bad ka kyrteng jong u ka long u Bankhaw Kupar Nongbri, u la pynïap dusmon im im peit peit bad uba la shim shisyndon khlem jingisynei shuh ïa ka jingim jong ka Mei Phyllis Syiem kaba dei ka trai ïing bad ka samla Maitlynti Lyngdoh Marshillong kaba dei ka nongtrei ka jong i. Paidbah baroh ki nongshong shnong jong ka thaiñ Nongstoiñ, nga pan map, nyngkong eh nga pan map na phi ba ngim lah ban kren lane ban ong ei ei ha katu ka sngi ba jia kane ka jingjia, kaba ngim lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang, ha ka shnong, ha ka thaw ka jong ngi. Halor kane ka jingjia kaba sngewsih bad kaba kthang tam, ka Dorbar Shnong ka phah ïa ka kyrwoh jingsngewlem sha phi ki khun ki kti jong ka Mei Phyllis Syiem bad kiba ha ïing, ki khun ki kti, ki ksiew bad ki ksiew jong ka Mei Phyllis Syiem, bad sha u para ba tang marwei jong ka kong mem kaba ngi khot ïeit, ka kong mem Maitlynti Lyngdoh Marshillong. Ngi phah ïa kane ka jingsngewlem sha ki bad kumjuh ruh sha baroh kiba don jingïadei bad kine ki artylli ki longïing kiba ïakynduh ïa kane ka jingjia kaba ym pat ju jia mynno mynno ha kane ka shnong jong ngi bad ha kane ka thaiñ hi baroh kawei. Ka dei na ka bynta jong ka jingshah pynïap klep lane ka jingshah pynïap dusmon ha uwei u briew lane u samla uba kyrteng u Bankhaw Kupar Nongbri. Ka jingpynïap klep ka jong u ïa ki arngut ki longkmie, kata ka dei i Leit Phyllis Syiem ba dei na ka shnong Nongstoiñ, iba 79 snem ka artang. Bad iwei i dei i Leit Maitlynti Lyngdoh Marshillong, kiba dei na ka shnong Tihsaw ka jong ngi, ïa kaba i dei i nongtrei jong katei ka ïing ka jong i meiieit ba la shah pynïap lang. Dei kane ka daw kaba ngi ki artylli ki shnong ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka rally ha kane ka por kaba mynta. Namar kata, kum ki artylli ki shnong, ngi pynrem jur lane ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong une u Bankhrang Phupar Nongbri, ïa kaba ym don shuh kata ka mynsiem briew, hynrei ka la rung ha u kata ka mynsiem mrad. Ha ka jingshisha, kat ïa ka tymmen briew kaba 79 snem ka rta, ha ka jingshisha u la dei ban pynsngewbha, u la dei ban pynkmen, u la dei ban pynsuk ha ka mynsiem ka jong ka. Namar sa tang katno ka la leit noh na kane ka pyrthei. Mutdur phi 79 snem. Ha jingshisha la dei pynpalei noh ïa ka mynsiem ka jong ka. Hynrei um don kata ka mynsiem. U la shim ïa ka jingim ka jong ka. Im im, peit peit, khlem jingisynei.